Ïa ngi ruh ban pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba kyrteng ba duwar ba long Blei. Ïa ngi ruh ban pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba kyrteng ba duwar ba long Blei. Ïa ngi ruh ban pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba kyrteng ba duwar ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long nyngkong, kumta baroh junom junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Duwai mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa kiba lehsniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingïaid, U Trai u don bad pha, bad pha bad kynthei, bad la ka kyrpang ïohsngew ka por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai ïa ngi baroh ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa uba don bor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun uwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la hun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah beh napoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la teh ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la wan na kiba ïap, u la hiar sha bneng, u shong sha ka mon U Blei Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me, ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong U Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me, ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong U Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me, ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong U Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi ba diaw pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi ba diaw pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi ba diaw pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi ba diaw pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi ba diaw pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut. Nga tyrwa ma me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Kpa bymjukut. Nga tyrwa ma me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba korditsat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka kyrpang ba shitom. Khublei bakhuid. Khublei ba ym mur, khublei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei ba ym mur, khublei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei ba ym mur, khublei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka diengthani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba burom bakhraw tam. Ïaroh jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïam. Nga shaniah ha me. Ko jing jingisynei jingblei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Most loving Jesus, who dwells in this sacrament of love, we thank you, we praise you, we worship you, we glorify you. Along with countless angels who never cease to praise you, we, your loving children, come to your loving presence to offer you our adoration and praise. Thank you, Lord, for being with us throughout this day, preserving our life, keeping us free from all dangers to life and all powers of the evil one. Thank you, Lord, for showering your manifold blessings upon every one of us, especially upon all those people known and unknown to us. As we join in prayer, we bring you all our heart's aspirations, our prayer intentions, prayers of those people who have offered their prayers in this retreat center. We pray for people who are sick and suffering, people who are hospitalized, people who go through various forms of crisis in life, people who are unable to find a direction in their daily life. We bring to you people who stand in need of various prayers. Especially we pray for those inmates of this campus, fathers, sisters, brothers, sisters, and all those people who are associated with us, co-workers. Lord, we ask you to shower your manifold blessings upon every one of us, that we may engage ourselves in these ministries in a way that is expected of us. We also pray for all the people who are coming for prayer in this retreat center and all the upcoming programs of the retreat center. Especially we consecrate to you the upcoming retreat, the inner healing retreat, and all the people that might come. Jesus, we ask you to be present in this place, that many people may experience conversion of heart, renewal of their life, and once again remain in your grace. Lord, we bring you all these prayer intentions of ours, trusting in your mighty providence and asking you to be with us in our life's journey. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim